sa sisian pan nga penpau ka jing sungu U Blei lingba jangan ka step kabalong ka ski ka ba kraw ka ski ka ba kentang ka ba kum ki bengen inyo ya ka ban mani ka ban shakri U Blei lingba jangan ka ski paro si ski perngai skam U Blei un kerku ingil ba ka jing shakri ka ba inyo ban pendap ha ka ski paro away ha ka ba inyo ban kiu ski ka ba khut ka ba kentang ka jong Blei bat nga priang sngewbha pi paro ki parabanget ki bi ki mynsiem ki ba kodon Malaysia don preng jong pi ki bampat sebelum pediang ban itu ya utrai bung pediang jing U Jisu ni pediang sngewbha pi regasam managaliang ka good news TV ai ku Blei pi ha ka kyrteng ka jong trai ban unong pediang jing U Jisu ka bentang na Ka Ktien ka jong Blei ka banga kwa ban wanra ha ka regasam ka balong ka jing kai na ka bentang jong kum ki long ye kristan ya ka banga sim na ka wi ka bentang na Ka Ktien ka jong Blei ba ka ta long na ka kitab Eksodos ka long ka baar ka record ka baar banga kwa ban wanra lani ban pen phalang ye jingmot ye jing parkhat ye jongi lani ban ringdur nagari ke jingjang ka ba ka bala record ye ka hagari Ka Ktien ka jong Blei ka be thu yingi chapang ka wei ka long ye bat ka phang ka bangala bu bagi ne parkhat hagari ka step ka long hatu ki long ye kristan jongi ki buri nem haga jingya ka jong Blei hatu ki long ye kristan jongi ki buri nem haga jingya ka jong Blei ni de pet lyngkot ye ka jingjang ka badon ye ka jingikai ka ba kraw ha nai ka banta jungi kum ki long ye kristan ba ka ni ka jingjang ka kwa ba ni thu lyngkot ba ka long ye ka jong amram ba ka jukhabet gila de bandon ha ka por ha ka ri Egypt ha ka ri ju ka jinglong raw ha ka ba ki kon Israel ki don hari Egypt balati la khong ye ki de ki an de ki kendon ki ba e hadu kata namar ba ki de ki mra balong bagani ka longying ka jong amram bat ka jokhabet kila dei bandon haga bakum ka taka chaka bagani ka jinja lyngkot ngani thu yepi baga jokhabet kala pun khun bat kala kha khun sunrang pat galong ka igi ka basnosi ka bakum ka taka por namar kala mi ka hukum nau pharo badi ban penyak no yaki khun sunrang ki badangkha namar ka jing nang roi ba namar ka jing bun pa jongki kala pen syaptien yau pharo yo begini ki sakni no ya kani ka hima ka jongu lani unsadu no ban senshar ya kani ka region badai ne ta dau ula pen mi ya kani ka hukum badai ban penyap no ya ki khon chenrang ki barangkha bagani ka jingja ke tu ha ka bakum ka ta ka por ka jukhabat kalakha yau ne khon chenrang jongka badai ka jingshisha une u khon chenrang jongka kila dai ban penyap no bagani ka jingja ka pen kan mau ru yangi ha ka ji dei ba ka jingkha yo try ba unong pen jing Jesus bagi kan mau ha ka tu ka por ha ka ba herot ko musiem ula pen mi ye ka hukum bari ban pen yap no ye ki khlong ki ba po Arsnem ha po Judea apo Bethlehem Judea bagani ka di ka ju ka jingja ka ba don ka jing Syria bagi prabanget ki be kan Ka Ktien ka jong Blei ke thu ingi namar bo amram bat ka jokhabet kila nang ban buri iladi ha ka jingya ka jong Blei ba namar bo Blei ula sham ka jing sngewbha namar ba ka di ka long ying ka ba shakri U Blei ka di ka long ying ka ba IT long Blei ula ya da yo new khlung ha ka ba lai tli ki bnai kila la ban buri yo nu khun jongki ha ka ying ka jongki ba lyngkot na kwa ba ni thu ipi hadien lai bnai kila shim yo nu khun ba kila bu ha ko ke sang ka ba kila shna ban le ban pen pe ha ka wa nail ha ka ba ka khun jong lu ha ka ba ka khun jong sim paro ka ju le ban sum hanta ba le thu ingi ba ka ni ka khun sim jong paro kala yo I ka ta ka sang ka ba pe halo jong ka ta ka slaum ba kala pa ban le pe ha ki shakri ki shakor ki jong ka ba kila la baudon u khlung shenrang u ba phabri bagani ka jingja ke tu bagani ka kunsim jong pharo kala shim yauni ukhon shenrang lani nu khlung ba phabri bat kala ri kala sumar deka bakala bu ayang deka khmi ka jongu bat kala ai kyrteng yauni khlung u Moses ka bamot bala sei ya unom bagani ka jingja ke tu ingi bagani ka khmi ka balong kum ka ayang kala sumar kala penhe kala pensang yu bat kala hikai ru yu baum dei u Egypt henry u dei u Hebrew bat kala hikai ru bantip chapang U Blei jongki U Blei Jehovah baru Moses ulanang he ulanang san ha ka karta baru la yo ye ka jing hikai na la ka jong ka kmi ha ka jing dei be ka jinget
ka jong ya U Blei wa U Blei Jehovah ulayo iki jingkai ki babo na ka mynsiem jong paro ana ka basngo tanat kalong pa Moses ula kentat iki jingkai ka ba ulayo na ka mynsiem jong paro bangiayo U Blei ba Blei ula jiet ula khot yo Moses ba ulong ya lam ya ka jat benriu Israel ban pelai lu iki na ka ri jong ka jinglong rang nang ni nari ijem ki parabagi ki behi ko mengalong bene nga kwa ban palang ye ga jingja ha ga chi dai bat ki long yin kristan ki jongi ki parabagi ki behi ni em ha ga perthei ko utrai ban nong pedem jung U Jisu Khrist wong lada pilong na ga jong ga perthei ke na i ye pi henrai na ba pilong na ga jong ga perthei henrai nga ngala jiet ye pi na ga jong ga perthei bat ga perthei ken ka shuon ye pi ki parabagi ki behi kung ki long yin kristan hatung ila buri ne em yeladi ha ka chinya da ka jong Blei niem na kisgi ba ki por ki bamata ka bangin hap banya kendu ka bangin hap banya don benta ka emlang ka salang gini hap banya don bentaru ba ki babon ki kom perkha ba ki jinglong ki ba per ba ki jingai ki ba per ba kham tam e a ki kisgi ba ki por ki bamata ni yo i ye ki jinghikai ki ba bakla ki las dang bandrung bat ki babon ki parabangen bat kum ki khon ki jong Blei ki sha yalam baklano kadao kalong namar bakum ki long yin yim shimla ban buri yela ka jong ka yin ha ka jing da ka jong Blei bat bun sien kum ki long yin kristan ni tu no ya ka identity lani ka jing itu yang ni kum ki yin kristan ki prabange ki be na ka dau kani ka bentang na ka tien ka jong Blei ka khot yangi kum ki long yin kristan bangin buri yela de ha ka jing da ka jong Blei bade ka bogurom ki prabange ki be balai be ki long yin kristan ki jongi kimla ban penmi ki kon ki ti ki jongi ki balong ka jinkerman yela ka jong ka yin ki balong ka jinkerman ye ka ri be ka jat ban rio ba kham tam balong ka jinkerman yela ka jong ka balang ka dau ka long na mar ba kum ki long yin Nim shimla ban buri ilade ha ka jing yata ka jong Blei ki parabange ki behi ladang yimla ban buri ilade ha ka jing yata ka jong Blei ken mau ki bor jong ka perthei ka bor ka jong soitang kan te mrao yang ba ye pi ban yin long ki mrao ki jong soitang ba kum ki long yin kristan na ki ski ba ki por ki bamatang dai ka baburom ngakwa banong bon nga yui baki dona preng ka jingpat ka jingpra ki dona preng ka jinglong arliang lalen shop ye ki rempe yin kristan ki jongi ki ski ki bamenta namar bangim nang ban buri yela ka jong ka long yin ha ka jing yada ka jong Blei ka tien ka jong Blei ka pan ka mau yangi bantai ye ka long yin ka jongi halor mau siang belong try ba unong pedem jongi U Jisu Khrist habawan ki eryong habawan ki erlang thari habawan ki jing shlei jong ki ki dula ban khlem ye ki long yin kristan ki jongi namar bangi nang ban buri ye ki long yin ki jongi ha ka jing yada ka jong Blei ka wei ka long yin ka banga kwa ban kan mau na ka tien ka jong Blei ka long yin jong ka lois bat ka unity ka long ka dor jong ka long yin kristan bat dei namar baki ki la nang ban buri ka jing yada ka jong Blei badu Blei penni na ka long yin yang sama Timothy uban long unong sharai balang nanta ka long yin ka jong ka preskila badu aquila ka long yin ka ba kristan ye ka balang ka long yin ka ba ais ka kam ka jong Blei limba ka jing ai ka jong ki namar bakila nang ban buri ilade ha ka jing yada ka jong Blei baru pol ukentu yaki kristan baki dei ban kristan ka kam ka jong Blei ban ai kelu chi ka kam ka jong Blei batung ki rempe yin kristan ni dei ban long ki nong pla ya ka gospel cheki wei pan kum ki long yin kristan ni dei ban long ki long yin kristan ki bom ye shanglem bat ki bom seiso lani bat ki bor jong ka jingdom bat ki yin kristan ki dei ban tei ya ka emlang ka salang baki banwan ra ye ka shongso ka shongsngan bat kham tham ki yin kristan ki dei ki long yin ki ban thei ye ka jong ka balang baki yin kristan ki dei balong ki yin ki be kman bat ki be kman bat ki bas ngausi
bat kita ki bas ngausi bat ki be yam lem bat kita ki bayam bat ki yin kristan ki dei balong ki long yin ki be khet lyngkot parlo hi na ta ka dang ka ni ka step ka kwa ban wan ra ye ka ni ka jing kai na ka ban jong yi kum ki long yi kristan ba ka don kam yang yi ban buri ye la di na ka ni ka prothei ba ba nga ong ban buri kamut bangim dei ban mi su na la ka jong ka yi ka sam na ni bagin song khop hala ka jong ka yi an rai ka jingmot hang ni ban pendap ye la di ka ktien ka jong blei ba ka ktien ka jong blei kan yo jaka ka jingim ka jong yi ka jing tuai ka dei ko ka bor ka bangila ban buri ye la ka jong ka yin bat ye ki jong ki kun ki ti ha ka jing ya da ka jong blei na ta ka da ka ku bor ka ni ka step ka lyngkot ka khot yang yi kum ki long yin kristan bat ka dawa yang yi bangin buri ye la ki jong ki long yin ki long sem ha ka jing ya da ka jong blei kumba amram bat ka chukhabet kila buri ye la de ka jing ya da ka jong blei bat blei ula pelah ye ki bat dei na ka ni ka long yin Ublei ula say yung Moses ubalong nong yalam ya kari bari ka jat ban riu Israel ban pelai luot ya ki nakari Egypt nakani ka ri jong ka jinglong rao baru ublei unya rap ingi lemba jong ni ka step abang isngam bat ni shashko ni ka tien ka jong ublei kan ya ka jing perkhat ka batamai na ka banta jong kum ki long yin kristan khnang ba ki long yin kristan ki jong yi ba ki wei ki ba pen yin yu yi ya ka buram ka jong ublei batu blei un ker kui tu ni pa su blei hai ke jing duai nyuan ka wana ngu ye ma blei limba jaman ka step ka balong ka ski ka kraw ka ski ka kentang ka bangi o komni dan step au blei ban snap ban sha score ye ka tien ka joma ka balong ka jing kai ka kraw e nai ka ban ta jung kum ki long yin kristan bangin buri ye la de hai ka jing ya tha ka joma au blei ke duai ba met ker kui ka wei pa koi ka ram pe yin kristan ba le ki long yin ki bo bon ke ko try ba yin ba ki ma ye ka ni ka jing snow thu ka ba thmai ka jingim ka jong ki ba ki nang ban buri ye la de hai ka jing ya tha ka joma to ai au blei ba met ker kui ka ni sgi ka baro ka wei ba le ba ke jing shekri ka ba yin yo shu ke ko try ba yin ye ke jing ker ku le ba ka ktien ka joma ki ban pen dap ki ban pen slei ye ka dok no ba ka mynsiem ka jong yi khnang ba ki long yin kristan ka jong yi ki long yin ki ban long ka jing kerman ya la ka jong ka imlang ka salang ka shlong ka tha ka ri ba ka jat ban ri ba kham tam ya la ka jong ka palang ngarawan ban ai ki ni ka sgi baro ka wei ha ka jing lam ba ka jing pen ya ka jong ma bar ka bawai no ke ka jing shekri ka jong ye ma au blei leng ba ka jing slok ka lyngkot na ka ktien ka jong ma dura palai tigi ni ka jing ker ku yo bhatam dura ai ba ka jing ai ka badap biang ka badap kar hai ka jong try ba unong pem jong U Jisu Khrist ka jing it ba ka ba pelan ka ba mayan ka jong blei ka pa na bam chukon ringkat ka jing slok ka jing penthian ka jing pen shai bor mynsiem ba ko ini ka jing ker ku ki bilong lai ha wei blei kin long lem ringkat ba ki ram pe yin kristan ki jong yi o kan long lem ringkat ru ya ki tu ki banget ki ba mani ki ba shekri ma lambat ki riu ko ki ba dana ka leng sa thlap jong ne ka perthei na du menta sedu ki ata ko bam jukot ru amen to blei un ker ku na ka menta jong yi lam ba